nga sngungu yaw blay hagan kapor ubala ay nga yagan kalat ka bakraw bangan yo banyeng hagan ka jaka happy kumupay lang jong blay bat bangiyo iru ya kabor bat ya kaburam jong u habang idon hagan ka jaka Reverend Moderator ngada ay kublay kerpang yupi hagane gajan men nakabenta kini kikintin kibas ngawe kiba pi pila ay nga bat agaju kaporu kidai kikintin kiba wat la kalong shikintin argentin kiba ay mensiemru ya kajing em jonga pila yatu ru hakmat kat uniu pait lang jong blay ngadai uai bat nang nungawan bat baro ru ngiyatim syanupat ngin saya lek para mengaj be kat bangadang syong hagane gajaka ngatarai pibun balaya pej bahaya nga pin ya ileng aba ngaling a sisya kajing mut kajing perkat Mday bangaling bangan keren ya kaktian ka jong ublay ya kan ya kajan mit. Kajing ling jonga kalong yakini ki arteli ki bat. Kini arteli ki bat. Kapapen ling nga. Kaway kabat kabakabalang kalawan ay kadai pastor. Bat kaway kadai unong keren. Ngamnut banlaw ya kano. Ngamnut. Ladang adeng daw nong keren ngandu ya kam pastor. Ladang adeng yung pastor ngam yo ya kan nam nong keren deh. Tika bumut ka peling te namar bagasting ngadeng lang buraar mata. Tenga sngawngo ay kan kapor. Ngada ay kublay kerpang ya ki pastor jongi. Kibalong kum ki kpa, kibalong kum ki hemmen, kibalong kum ki para jonga. Kat ni ngiyadon, bat ngangek baro ngiju ya perkat. Baka jing pun pat jongi ki pastor haka KJP Assembly. Kala yalong ringkat. Bat ki dukhot jong ka dor barba jong kari India. Bat ki dukhot jong ka dor barba jong ki pajba jong kari India. Lasyane lajit yangi bangin yit bangin serkai bangin bu bejru ya ka jingmot ya ka jing perkat jong ki mensim ki bokordor hapo jong ka negeri pi kilong kemi ki bayek ngam jutip ngam jumudur meno baha ka assembly jongi kidon katne phawajar teli ki kshetri jumudur kabada itnat ba phin pej na gane ga jaga phim nam yo i ga jing itnat ni nang ne ngi yo i ga jing itnat piwanra ya ka kshetri na ga benta ka wei ga dau hanrei menta phi pendon kam na ga benta ka wei ga dau kani kadai ke kam ka bapla ka bau blai ule na ka benta jungi ngada ai kublai kerpang ya pi kilong kme kilong pa ngai kublai kerpang ya pi ki khon ki kti ki kentai ki shenrang ki basan bat ki berit pi ki kme ki pa kum ki nong hikai ki bastatam magane ka sla pertai ka bau blai ula penkop ya pi ya kata kabor pi ki kun ki badai ka menta bat ki badai ru kalawai jong ka balang bat jong ka negeri hagaju ka poru ngawan ra ka jing kublai ya ki para bangai na ki wairu ki kenuan balang ngatip bapiadon nang ni ngai kublai ru ya ki mensem ki bakordor ki badai na ka wairu ka kenuan jingai
nga ai khublai om tang ya phi henrai ya kito ki parabangai ya kito ki lok ki jor ki bomla ban ya don lang hakane ga jinga sang ga bakrau kaba phim shemla bandon hakane ka lempung ka bakrau kaba phidon menta haka lempung ka berit lakalong haka yeng haka sam ka jongpi lakalong haka no ka jaga kaba phiyo i kendiang ya kane ka lempung ka bakrau jong ki riungai ki bayalum haka ne ka jaga lengba kine kilat kiba lapathai ya kane ka khubor shadu kilong yeng kilong sam ki jongpi haba pidon na kano ka jaka to syem bakane kalong kapor kabakentang pidon kam te ya ublai haba pidon kam ya ublai pidon kam ru ya kektien kabakhuj ke jong ublai penlong rengkat lembat ngi la pidon na kano ka jaka bakan long kapor kabakordor na kabenta jong pi ngas ngau kemen shibone bangan yo ban yeng hakane ka jaka hakane ka por ban yo iro ya kinong sinchar ke bae ke jongi ke bia don rengkat lambat ngi ka jing don ka jongpi ka ai men siam shibon yanga habanga yeng ban sam ya ka ktien ka jong ublai hakane ka janmet ka pementa kane kalong kasien ka baar yanga bangan yo ban yang hakmat upai lang jong ka assembly kasien ka baar yanga bat hakapor ka bangayang nengkong hapo jong kane ka assembly ka jongi hakane ka rilom kasi ngadang day tangu pastor ubadang ret bat ubadang kena i moderator jongi ka tukopor ibadon rengkat hang ni inya menjur ya ka jinglong kena jonga ka tukopor ngadang day tangu kena uberet ngampat bhabriu kumba bhabriu menta namar ha ka tukopor bangayang chisen wat ya ka kli jonga dang sop daus nyu sudah menta POE klik satang kijing syai ki bathaba kata ka shimpor ban yo yang biang hakane ke jaga ublai ubu bai yang ye ki breu hakabakom kano kapor ya ka bangin yo ban penbena ya ka khubor jong kane ka ktien ka bakrau ka jong u ki para bangai bayet kenang banom slam hakane ka janmet ngakwa banginya lait lang syakane ka ktien ka bakhoj ka jong ublai bat kata ka bangakwa banwanda lang hakane ka por kalong na ka gospel kat ko mulokas na kalenong ka bahnyaw ngakwa bangan syem na kadkhat kabalai phau kendai bat kabasau phau bat menta ngan pule ya kadkhot kabasau phau bat kita ki kentien ki ong kumne ko Simon ngadon ai ban ong yeme kata kadai ka kentien ka banganwan ra lang hapi ko mupai lang jong ublai ki para bangaj baej baro ngakwa bangin ya pai tang kendiat hakabiyadai bat unong tho hakabiyadai bat kane ka gospel ya kabangi ngin ya keren menta unong tho ya kane ka gospel kat kum kabalalum jingtep
Wat nakagtin ka jong ublay uday, ubriw, ubalanang, ubalastat. Bat une, unong to, ubakerteng, ulakas, une, uday, udoktor. Une, uday, udoktor. Uday, udoktor. Ubajus sumar, yakibapang bat kibastom. Nganut banong, baune ulokas, umday satia tang udoktor. Henry uday udoktor ubatbit kadau kalong hakaktin ka jong ublay layatu baudon ka jingyadai ka bakraw kom udoktor ubasumar ya kaway kalong yeng kalong sam jong uway ubahe ubahan kibahe kibahan kilong yeng kibakraw ka pertai kinam kwa hiru ban pa sumar lemda kidai ki doktor ki balapau une ulakas udai udoktor ubakumuta bat udai ro unongbot ubalabot ya utrai jisu hadien ba utrai jisu ulami pat bat ulalej no nakane ka pertai kata kadai kajing ya tu syapang ulokas une ulokas ulato ya kanega gospel tang nakabenta jong uta ubahe ubahan hakalong yeng kabakraw kadau kalong ba uta ubahe ubahan uba mau julaj sumar ukwa bantip syapang ujisu ko doktor lokas batailem saya nga syapang utau Jisu bat utau bakraw ubakerteng Theophilus ulakas ulato akarpang ya kajingem kajong utrai Jisu katkom kajingkwa jongune ubahe ubahan jongo pinyo i kajing tho kalong ka babne abat ka bas ngau tenat adu kata-kata kane kadai ka gospel ka bangala abanong ka gospel ka bayadai salansar ya kibreu baro agane ka bertai pet ki wai ki gospel ki don ki jingyar peteng ki balasyem nakikpatmen jongki Henry ulokas ulasyem ya ka jingyar peteng nadu adam ubreu panengkong kane kadai ka gospel ka bas ngau e jadu kata-kata bat kadai ru ka gospel ka balayatu syapang kawai ka jinggia ka bas ngau tenat adu kata-kata bat ka bonem jia syo aga pertai ka jia tang tasisen hapdeng utrai Jisu bat utau breu bat kane ka jinggia ka balajia kane ka por kalajia ha kata kawei kajaga ha kabau trai Jisu udang ya don balagi jonggi senran kat bau udang ya syong balagi senran usuan wei ubreu usuan bet hakmat utrai Jisu usuan ong bet ko Jisu lagi senran usuan wei ubreu usuan bet hakmat utrai Jisu usuan ong bet ko Jisu ya let bamja yang jongi pi kalong ka bapla hadu kata-kata mentah pendeng umyong kan saja akum kata kin sawan kin saong ya bamja yang jongi uwan uong ya ngin ya leit bamja hayeng jonge onda habau trai Jisu lapek ulayoi udai ubreu ubakumno are
Ndalapeng kidei kinong syun ki bakraw. Uta unong kot bamja umday ubakum mga ubakum mapi Henry uday nakaway kakanon kabalakot karteng ki Farisi. Uta ukot bamja dakot mga bat mapi kan jin talabiang Henry ki kot ki Farisi. Ki balong kinong syun ki bakraw nakabenta utray Jisu. Nyemtep para bangay une uway nakidkot jong ki Farisi balay baukot bamja ya utray jongi. Sa pensyong dor mapi haba pibule ya kane kaktian ka jong ublay. Balay ukot kala aban long namar bau kwa aban wo adau ya utray Jisu. Kala aban long bau kwa aban tes ya utray Jisu. Kala aban long bau das ngau echiya ya utray Jisu. Pej mapi kanu kejubab kebebiang. Nga nemong ayay nang balay ukot yaw Jisu Henry long kat kabalong tongin yapay bauneu Farisi ubajusyon yap yaw tray Jisu ukot bamja kayeng jong utray jong bat utray jong pi ubom ju kentaj uong ya bom ju kentaj. Ngiru ngibut kumutray Jisuhi ngimju kentay. Sitian balakot ni bambeng. Nayelen mangi ki pastor dalej ay sakramen sikit balang kitenat balang jongi arpau pela pidang yedi syah. Bom kentay. Ngem kentay. Lasibet dalaway kejasang pi kikmi kikpa kikon kikti pen om kentaj kin sayang ki balang pendeng umyong kin setan yupi sok kabaay ban ya kabapediang lasibet pin sayo mati kata mday ya jing ayu tum day sok kabaay ya kabapediang sispi kalay long kumta hakabam te sok kabaay ya kabapediang. Nye kane kadai kayai kabautray Jisu ulay ya kendo ya kabakom kane kajingjia ya kane kajingkot ya kabalakot daune urang ba nakakenon Farisi. Ai kan long kat baul kan long kat bakalong Henry ngin syem bau tray Jisu ulalay ja kayeng jongo. Wai ne Farisi. Farisi ga jing sisa uday ukun hon ubakerpang. Bat ladangin wanra hakaktin kasi ya kamining ya kane ka jingmot Farisi. Farisi hakaktin kasi kan mot ben unong sina mamla kabamot ba upen yaklat yalade bat kipaj ba ong utray Jisu ba kini ki Farisi kidai kibreu ki bakwawat ya kadau ki bakwawat ya kaburam kata ki bakwa ru bantes wat yaublay kita kidai ki Farisi bonsen ya utray Jisu kipen yale eksamen yu. Sisen baula keren kipan ya gadak
Pi kata gade ke jinglong jong ki Farisi. Utrai Jisu uong yakine ki breu bakine ki Farisi ki dei kinong bat niam kinong bat perking. Henry kine ki breu ki kwaru ladala bakin bat hakakti wat ya kador bar Sanhedrin. Kabadon nyau pongot ki khot apo jong ka. Ladala Utrai Jisu ujuong yaki bakidei ki breu ki ba matla kidei ki breu ki ba jaklia haka jin jaklia haka mensim jongki yaki Farisi Jisu penseriam bat ka lom jing tap yaki Farisi utrai Jisu penseriam kum kita kinong knyot beng kum kita kiba donut kum kita kiba duai jalan kiba knyot ya kiba dok kiba bamsap kiba kwa ya kiwei bakin poi syadujak ya lade sebenang rumpoi yaki beriu ru ukwa ban poi syadujak. Bat une ukenon udairu ubalabatai bakla yaki kenja kot niam hakane kapertai. Kamtam hakane am jongki. Bat une ukenon yakaba utrai Jisu juang bakidei kikun jong ksoj. Perkat uta tapiu beriu ukot bam jaya utrai Jisu. Lada chuong lengkot mano bakot bam jaya utrai Jisu ukon jong kroj. Uta ai kan long kat bagalong kine ki jaj benriu Farisi ki dei ki jaj benriu ki bas ngau hok ki bas ngau khoj hadu kata ya lade bat ki dei kine ki balada kaserngiu jong ki pajba kasyo hakamet jong ki ken nemrong hayeng lem da ki som suwa habar ki juberkat ya kata jinglong ki Farisi ki Farisi ki baju pang da kasopti ka bajensur bat kita ya ki syakuriau ki bariu syau haki sur ki baper balai kita syakuriau kadau kalong baki pajba kinyo ngau halenti senong tau Farisi ulawan ya baki pajba kinyo bankiar lupa syanala kata gade jinglong jong ki Farisi. Kadau kalong ladau pajba ubakum mga bat ubakum mapi ngiya jakalenti sinong bat kaserngiu kalechat hakamet ka jong Farisi on daw lapoy sayeng nemrong hayeng sum syua habar kata gade jinglong jong ki melak senguma ke jinglong jong ki Mdai bangadai mangada kamet tangda ka serngeu sudah serngeu jonga kabawan nang tai ka sengi kane ka bapau hengne hamadan kalek tengku yau Farisi sum syua perta dalapo ya pelau ko kemi Kemi katai mi syabar. Balik pa kaserngiu jong kanong pop kaladai yang warra si dabor. Kata gade ke jinglong jong ki Farisi. Msngau ma kata ke jinglong. Ha jerong jong ka sabti jensur ki judon artli ka terpeng ki kenjas lek ki baret bat hakita ki slek ki baret la julong kum ki jaka bantho ya ka kam ka jong Farisi bat ya ka kam jong blai
la sngu ma ba hang ne ka don ka wei ka kan jaslek hang ne ka don ka wei shane tho ya ka kam jong u parisi shane tho ya ka kam jong u blai syakane ka benta utho kumno wong ngala ai san hajar yaki kon swet hapendeng umyong nadu sngi balang hang ne kibrio boro khoi layo pulelut ani tawrat ba aka sngi balang ai san hajar yaki kon swet utho pat sashane pat la adap lai sngi menta banga ai yaki kon swet ngampat yo idak ya ka jingker khu ka jong ublai perkat kita kidai kikam jongki batu bakomune ubreu uong ya utrai jonge ko Jesu ya lek bamja hakayeng jonge utrai jonge wong ya ngin ya lek bamja kane kam jiarang kat tanga kata kapor hendrai uladon kajing temu ka bakrau ula khot karpang ya utrai Jesu Peter kan je ayu yengi lada kibahe kibakrau kinwan hagayeng jongi kai ka banjia lada kibahe kibakrau kibapau hakari hakajela kibapau hakasla perdai kinwan bandrong hakayeng jongi kinwan yaka jing syakot ngau bana ka benta jongki kai ka banji hagayeng jongi ang no menta la daw nong sinjaru bakrau jong karin dia unwan hagayeng jongala ne hagayeng jongpi kan jiayu kador bar miet kador bar step ukpa bat ke kemi takala don baik nyale ayu bawan muki nyale ayu bawan mo kikmi kibayak kejek pa bha kin jin dala keren rit kata kapor keren suki jai pa unwan uta hayeng jungi ubakrau tam te kapa karpet kala lampai tenang tu nadin pi kata number 1 kasuki kam da biang shu ngangai hakayeng jong uneu parisi ubalatmu kenang kumno banwanra ya utrai jonge hakayeng jongu kajing penkre kanjin dalalong nadong sedong nyi tang bawan kajing sengkat ne kajing penkre ngila penkre lakalong hang ne lakalong halau mai lakalong hagano gano kajaka hakamra phinrung don jing duna tang surung nadu nabari la siang da itu iberni bepelon ani ki kentien ki basngu bang ki sentien ki basngu welcome rong manganga ai shikti da ka juti ya ka welcome dam kidak baro nganyat yaki perda yaki jingkang ki bayi tenat leng bakiyet haki jingkang ngalayoi balatho sweet home kalong yeng ka besok ka betiang nyat ya katuka jingkang sweet home ngin sayoi yaki perda paila ki bakhi shane shatai kito ki perda ki ba syaj bam khulom man la kapor pila baklarung la jauh kulom namar bakira baikte kijing ben kre kin sher kai buncha hakayeng jong simon
Haba utrai Jisu ularong kayeng ka jong Simon kayeng ka bahe ka bakraw kayeng jong ukon kalak kaputit. Haba ularong ban lagi jong kisenran ban ngaj skam wat Simon ro unjin lakot kato kanengot na kakenon ka jongo ban ya don singanya kayeng jongo. Kela syong ka kamraba ka bahe ka bakraw. Try Jisu ulag keren siwon ki ay. Usimon ro da ka jingkmen ulay syong bat utray Jisu. Bat usimon utray Jisu bat kisenran ki syong persya sya katay ka surak sinong kabadon. Hakmat jong ka perlau yang ka jong Simon. Kilaya syong, kilaya keren, kilaya kana. Simon uladap da ka jing sngau kumen. Henry hamar kata kapor kabau Simon udang ya syong badu trai Jisu usal ulayoi berngot hangto halendat jong ka pelau jong kabadon ka surok sinong uyoi ya kawai ka breu kata ka breu kalaya ya ka surok sinong rangai ong ka ketien ka jong ulay ya ka senyu ka klemsat setia. Berkat. Ya berkat bigalong kami. Ladang iya jagi surak, ladang iya jagalanti sinong. Rangai lausnyo don gadau. Ki kasih jongi te, kinyet ya kata. Ladar yablok, nyeus ngimlong ban kata ya kesnat. Tata larangai ya kata kepor. Kane rangai kayat hasurok sinong bat une uparisi usimon ulapet kay ketiga breu kabayat hasurok sinong usnyo kli kaklamsat setia. Haba ulapet kata ka breu om tang bagayat hasurok sinong kalapli ya kaget ya kapalor kabanrong siya pelau Simon kalapli wang bat kalarong siya pelau. Berkat se. Tang bayat hapo surok ru Simon la kondem ya kata ka breu. Menta kapli ya kaget karong sa siya pelau. Onda kalarong hapelau ulapet bahaya katay Gabriel kay katay Gabriel ulay ito biang bakatay Gabriel kabawan rong hakapelau jongo kaday kabalapaw nam haduk kata ar kinong paunam kiyawan haying Simon. Way utray Jisu bat kata kaway Gabriel kabomsat nyo. Argiawan berkat perbangai onda haba ulapet bah kata kakentai kabalapau nam tam hakata ka sinong hakata ka dong kabalayo ada ka sertifikat kababiang nakipaj ba bat ka sertifikat kabakipaj ba ki ay nakabenta jongka kalong kanong pop. Piawan hang ne bro koin la ya yo sertifikat kum kata hapendeng yong la don ki para bengej ki bairang ba sinong ila ai sertifikat nong pop yano em kane ka sertifikat kabangingi ayo kum ki para bengej bon ngi pendap tu mangi dem dai yane sertifikat bon ngi ya ai hi tu fi de ko try ngalong nong pop balay mong une ulong nong pop ngim ju ai gibriu ya kata sertifikat hendrai kane kakentay kadai kabalabna kum kanong pop kabakraw nong pop number 1 kawan rong hakapelau kajong Simon
Om tang bakakot hakapelau kala keu joj haberenda kala pli ya kajingkang bat kala rong haka yeng sendon haka kamra syongkai ka jong usiman perkat kumno usiman unle unong kumno sumudur se lada kaserneu jong kipaj ba kasyat hakamet jong usiman unemrong hayeng lem dau sum chua menta da kanong pop number 1 kawan syong haka sofa set pin le kumno lekit chua kan si sai phi kata kade ke jingkeli usiman hakmat jong uta ubalakot kerbang not banong yei Henry udonot jong u sapa lakum ban betai donot kat net hi sapa tang shuyo i ka nong pom bakarong ha ka yeng jong u anda kabakalarong kalarong kata kanong pop kalasyong nasyeden bat kalado yakikijat kijang utray Jesu Simon supej bet kakmat baroar kat kini supej bet ule kale ayu ketika beriu anda haba kalado yau trai Jesu ke umat kila toj na kikmat jongka bat kita ki umat ki bala toj na kikmat jongka kila biang ban pensai kejat ya kejat ke jong Jesu ngaju perkat dia kata ke umat ngaju perkat ba tip na pedang jungi ngila ju jam na em ko umat ka babiang ban pensai kejat yu pagi kon kikimi don ta la ne ukpa um ja umat don pensai kejat ya ka we ka kon la ne we kon simok armok em kane ong ka ktien ka jong blai ki umat ki baka ka jau ki labiang ban pensai ya ki kejat ki jong Jesu katno kita ki umat ki baka kala penjawa kata kepor. Badong kektian ke jong ublay haba kala deb ban penjau daki umat ban saj ya ki kijat ki jong Jesu. Kam shem don kam towel. Kam shem don kam jany ban penrekyang ya ki kijat ki jong Jesu. Henry kala penpai yau nyukli jongka. Bat kalanyat ya kikijat jong Simon la chupet bek kumban ngut ya kata kabriu kale ayu mentau la thaj u Simon ban perkhat ya kane kanong pop la thaj tu kad nang perkhat kanang le bha ban kad nang perkhat kanang le tam ban la thaj man perkhat man ta ong shu tip kane kanong pop kamut kumno kalong kumno menta las dang perkhat sa yau trai Jesu sa sha ubasya khot semua menta perkhat sayu la perkhat sepo une ubang khot bamja ti budai we ne pi kata kalawan na ka jing mo ju udai weu ne ubang khot bamja bakal khot iman la daudai nong ya thu lupa unjin tala tipte bakane kade ganong pom kumno syakta kumno syaban kata ya ka keti ya ka kejat jung la daune udai ukon jong ublai ubahak ubakoj kumno te bausya ban kata ya kane ka nong pop ka bakrau usiman uong iman une ubang akot udai ubriu ubom tip ai pi kata kade jing perkhat yo une te udai ubriu ubom tip ai ngala bakla khot yau ne ubriu haba layo i ya kita kikam
Rengkat ke jing pet ya kita kikam haba kala dap ban pensai kejat de ki umat kala nyat dau nyukli hadien baula dap ban nyat da nyukli jongka kalap shem ya itu jingdang i bilor i beret i bala tho i bala thep ya ka jing ubi ka bokordor ka judeng hang ni habangi pule ya ka history jong ka jing jongki itu jing ubi i bokordor in ya rengkat dor bat ka jing le jongi hakane ka ri khasi jongi bat ka ksiar bandeng kan ya rengkat dor bat ka ngi hang ne ya ki khon kan thai long kat ka balong ladangi dok ladangi kerdu oru hash namar ba ki khon jongi ki la he ki la san ki la samla ka thongi ki kimi ki pa kalong bangin penyo kaksiar ka basisha bakindeng hakaskor jongki kinero syakatai ka jaj benreu habaki kon kilahe kilasan kilasdang kikmi kikpa kumno ban penyo ya kata ka jingeubi elabastar ya kaba kikon kinyo bandeng hakarendang jongki kane wat lagalong kabaram kanong pop kabakraw kam syam menot kalapan pai yaw na ubilaru beret but kala kedia yau tau bilaru berit banthe ya kajing ube hakakli gajong Jesu piyo i hang to hakapor baka kentai kapen pajai bilari berit kapen paj ka kentai uang Judas ka ketien kane kedia ka kentai toy Judas kumne ka ketien kabale lut put katay gabriel ang Judas banjin da ka ay hanga ngandi ngan sam ay gibadok pi kata ka de jing sngau ko jong Judas hang tangi yo i ya ka dor jong kespa kat bau Judas udang ya cakawai ka pertai kat bau Simon udang perkat cakawai ka pertai uai kenyune ubang khot ba ma ka yeng jonga daya kata ka jing perkat kabalat tawir yakid khot met ki jongu utrai Jisu ulatip lot ya ka jing long ka jong Simon sepo Dei hakabakom kata kapor u Jesu ula kenet kensan yau Simon. Ndai bau khot don buram. Dai ketian ni bajan. Simon dang kelain sepo ka jingmon. Kai ai kene ka breu. U ai ne bang khot bom ja. U net imat tip ai. Dai hakata kapor u Jesu ula kenet yau Simon. Simon! Ay, ang Simon kendit. Ay, kenrat. Ngadon ay banong yame ong. Si, kendit kata kapor. Ong. Jisu wang yau Simon meyo i kana kabreu. Meyo i. Ha ngayo i. Kaleyo para bengait ke sengau tenat adu kata-kata haba meyo i kale ayu kana kabreu meyo inem nadu bakawan rung hakane ka yeng jong me hoj ngayu i Mayoi bakalado yaki kejat jonga hajar pahajar sen ki umat kila toj kila biang bansat kejat yanga kala shem ya unyukle kala nyat yaki kejat ki bajhi jonga kala penpai yai bilor ibala thap ya kajing ubi kala penpai kala pensle akikli jonga mayoi Ko Simon habang arong agayeng jong me
Habang larong hakayeng jong me mame lane kayeng jong me kaladoi nem yanga ban penpau ba mem pediang sengoba bat bame me ye jenga melado hapor bawan rong gidei ban le amta wat ngi ki khasi mentaru la kum to bete Daim dai. Wan rung ayeng mung tu tak banong kong menta. Tedok sini. Katu kadai gadak ka bangi pidiang sunga. Ang Usiman ulaang lengo haba syamle ya kata kakam uang meyoi nem ya kena kekendai. Meyoi Kadno sin kala doa yanga habang rong hakayeng jong me ngalaya jeki rong surak sinang kiba pum melabu dabor bat ka mangan sak kejat yeki kejat junga melabu habu tepi setei melabu uhab ya daburam ngaloong kanya ka kumiti maka keleterai Mayoi ya kane tang daki umat ki jongka kalabiang bansa je ki kijat jonga am dan kam ya ki dan banyat dau nyukli jongka kala penpriang ka penrekyang ya ki kijat jonga habang arong hakayeng jong mela pensle peniang yanga ban penpau kum kadak bamen ailot kat kabadon hakayeng jong mela pensle peniang om tangsha kate gajaka ngi menta sheneru gajing pensle sliang kalayaj ba nadu gajing ya tho kentiu gurem gum to terder ha pensle to kum peniang tip kan long hakanu gurukom tip bangi bot iki tang bahaki kalong ka bakordor ban penpau ya gadak klem pensle peniang yeu jisu meyo inem bakane ka kentai kala penpaj wat ya ka jingubi ka bakordor bat kala pensle ya kikli jonga meyo Usiman syem nang ongshu kumnuru. Badai hakata kapor usiman katba udang anglingo ya ka jingkran ka jong utrai jisu ulawan ra ya ka wei ka parsi. Ko Simon haba mes ngauto banga map ya kapop kaba kendiat jong me idu yang kendiat kalabiang Henry nomar bakane ka kentai katip banga map ya kapop kaba krau jong ka kala idu kam krau yang hadukat kita kikentin utrai jisu ulakren hakmat jong Usiman. Ko kipara bangay bayik. Kane kajo kasor kabau Jisu ukren hausiman kakren yang abad ya piru hakane kapor katno ngi jau trai jongi. Ujisu wong lada pis ngauto banga map ya kapop ka bakendiat jongpi yang atang kendiat kalabiang ngangan supen bot ya ka kabala tho akaktian ka jong ulai wat bon ya ujisu lada pis ngauto bau map ya pop ibaret jongpi bon la ayu kata-kata kakendai kabas ngauto bau lamap ya ki pop ki bakrau kala ai daga jinge ke bakrau tam ko Simon
Daga ba wanra ya kaparshi syapang kinong mapram. Mesim keliang san pau wat san spa memla siu kiyamap yanu men sngungu kambon. Siman nuang kam sngungu yau bamap san spa mela jubab ya kabadai. Kane ka kentai ka snau thu bahaya kata. Ko ki para bangaj bayaj. Kai ka bangiyoi lengba kane ka jingia thu kana ka ba koridor lengba kane ka ktien ka ba khoj ka jong bulai kai pioi haba pio snau ya ka ba kum kane ka jingjia. Hang ne POE yau Simon hang ne POE ya kanong pop kabakraw ko para bangay donte kibakot yau Jisu siya kayeng don na pi kibakot yau Jisu siya kayeng jong pi Henry kanong pop kawan hakjat jong Jisu. Kay ke jingnya per. Kay ke jingnya per. Bangan khot yau Jisu nengan lai chiki kijat yung. Pej mapi kay kabakordor. Usiman ulakot yau try Jisu siya kayeng jong on daw lapoy hayeng itu bahayo. Henry kanong pop kabakraw kalalej hakikijat hasenda jong utray Jisu bat katip baharu yakikam kibakraw kijongo usiman ngiyoi hangne ukwa banyo yau tray Jisu tang marway om kwa bakiway kinyo. Wan kat kanong pop ka bakraw kasyong hajan kikijat kijong Jisu udang benut. Ukwa banyo ayaw Jisu tang marway kiway kindo yo. Usiman syamdon kajingkit kli kabala bankit kli yala kajong kajingem kabala bankit kli na kabenta jong kiway ro. Don jingkit kli usimon. Yala deru umla bankit kli. Bat syamdon hiru ka jingkit kli na ka bantaki waipat. Don jingkit kli. Ka jingkit kli kalong ka badon kam hadu kata hang ne ka slapertai ngi ki bangaj ladang iladu ya ka jingkit kli ngi ladu lot ya ka jingem jongi. Danglong ka jingem la damdon ka jingkit kle. Saperkat saya la ka jong ka yeng anda pilapoy. Lada kamdon kata ka responsibility ha ka jingem ka jonge kai ka dor jong ka jingem ka bangayem. Ngia don lang hang ne kinong sinsyar jonge hakabalang ngia don lang hang ne kinong sinsyar jonge hakari ka jaj benreu ngasukwa bangan bulang ya ka wei kalong ba hato on don ain mo hakasla perthai lada kam don ka jingkit kele don ain trai lada kam don ka jingkit kele kanem don ka anya kasla perthai bu anh le yu bade haba de yakendu yu khulung ru bok la bok le yu kata ka anh haba yakendu yakentei dat la ka dat syo la ka syo ndon anh le yu namar si sien bom don ka jingkit kli don anh ru ha ka sala pertai si sien mengila do ya ka jingkit kli ngila do ya ka jingem barok away. Balai bau Simon usyakren kato hautrai jongi kadau kalong baum don ka jingkit kli ngi haka senjar ka kadar haka ri jongi
Shitelop jong kari India ngidon ki hok ki beper kabingi ong ki right ki hok ki beper ngidon ka hok bangin keren ngidon ka hok bangin lailot ngidon ka hok banle ya kino kito ki hok ki bala ai na ka benta jongi ngidon hok te dale om no ka hok kalong ban ngi te tang bang yi hap perkhat em ya ta ka hok ya tho ukun hayeng ha ka DJ ka bajrong kat ni bom la ka bom khat ar baje steng met lu kat bau tai paramarjan pat hop si hop satang bom kut mun sim no don ka hok hung ta don ka hok kadon ka hok hanrei ka dei bandon ka jingkit kli haki hok baro ngala aban keren lai loj ya no ra ya no hanrei ngadei bantep bahakata ka bangala ka dei bandon ka jingkit kli na ka banta jongki bat jonga usimon shemla setia usimon semle setia ya kita ki ai baro nge kum kinong yalam phi kum ukpa phi kum kakme kali yalade la kato ka hok la kato ka kam ka ba phile malagas nge ka dainem ka jingkit kle na ka benta kalawai jong ki khon ki kite nyin hap kali ya kata ngile ya kato ka kam malakapor ka dainem ka jingkit kli ya ki khon na ka benta kalawai jong ka jing em jong ki ngisdang ban ya ka maisok akan ka pertai klem da jau sab ka dei na em ka jingkit kli na ka benta kalawai jong ki khon ngem haka pertai da ka bangi ka mai ke ji da kilat ki baper ki bam ya dai shu haka yem lang ka salang la ka dai nem ka jingkit kle jongi ya kalawai jong ki khon ki ba ye ki jongi kane ka kentien ka bau trai jisu ulakren hakmat ka jong simon ka dai ka kentien ka ba krau hadu kata na ka benta jongi ngilabiang hakana ka pertai ka bangi ngiem pejela de para bangen katno blai ukur khu yipi katno phila ban ai shika kam ka jong blai kata ka dei ku yo long ko usimon udai ukhon jong galak ukhon jong putet kat ba utrai jisu urong ka yeng jong not ban pelot chipau tengka ban tin penyang kat kato ka spa ka baudon kom ta para bangai baye kai ka ba utrai ulakarko kata ka balakarko kadai ka jingkarko ka bangiru ngin penpai syakakam kacong utrai ki para bangai bayen ngakerman skam bakane kadai ka benta ka bakrau na ka benta jongi ladangi hiki kimi kikpa ladangi ki balahe ki balasan ngem don ya ka jingkit kle na ka benta ka petang ka bentang bot ngidai ki breu ki baim haka kam pentrium ka bakrau tam haka ne ka perthai la dam don jingkit kli ngidai kinong sang ya ki kam ki batrium haka ne ka perthai kai ka jingkit kli jong ingi don ngiyoi ya lagi jong ki kon ki kiti ki balaim kana ka jingem hakane ka jok jongi ka bamenta phi ki kon ki kiti phi yoi kumno ba phi dai banim hakane ka jok ka bamenta ngingen saleng no ngidang syutip tang ya ka kerteng ngin saleng no na ka perthai phi ki kon phin saya jong bat kane ka jok jong ki teknologi ki bathmai phin sayong
Pin saya tialang bat ki ai pin saya tialang bat kita ki ai ki jingsem ki batmai ko ki kon phiju perkhat ya kata phiju perkhat nam pen ya lang pen ya lang hakano kano ka jaka bat kita ki teknologi ki batmai ki artificial intelligence Pin saya bat ki. Kaya ka ba pito, yaw try jisu, hakayeng jong pi, hakipor, kibanangon. Ko kikmi, hasua ba kikon, ko kikpa, hasua ba kikon, kinyomat, yakine kiai, kaya ka jingkit kli jonga bat jong pi. Ya bangilong tangko musiman, ya bangilong tangko musiman. Hakmat jong kane kanong pop ke bakrau. Kabala ai ke buram, kabala ai ke jingu. Hakmat jong uterai jisu. Usiman ulayo kajing penram ha uterai jisu. Tang nagadau ba umdon kajingkit kle naga bentah. Yalade. Bat ia ki wei bat. To boleh unkurku naga bentah ke buram ke jungu. Amin.